Meghalaya Editors and Publishers Association MEPA kabari ka kunhuan ka bah khli do jongkilat Pathai khubor Meghalaya kala yok priang ya ka jing ujor na ki nong Pathai khubor ki district bapher jong ka jalla ya ka jing don jong ki YouTuber shimat lani ki private YouTubers ki ballet lum khubor keleng ki ballet ki jing yalang bapher jong ka sarkar batru ki ballet bandon ha ki press conference ki press briefing ha ki district nolor kata ki la yok ru ka jing ujor ba ki don ki YouTuber ki bata ki jing thok press ha ki kali jong ki MEPA ha ka jingyalang ka long ha Shillong men ha ka santarik urisau arja arpulai kala rai Jingpynshai sha barok ki Paidbah bakilat Pathai khubor bala ai bor ban trei ki dei ki bala register ha ka office jong registrar of newspapers of India RNI bat du ki bala ithu la di empanel bat ka Directorate of Information and Public Relations jong ka sarkar Meghalaya nolor kata ki nong Pathai khubor la ni ki nong lum khubor ki hap bandon ya ka identity card bala ai da ka kot khubor ka TV channel la ni ka digital channel baki lani ka accreditation card bala ai da DIPR kumta ban lait na ki nu ki jingshim kabu na ki reshimet pat ban kiar na ki jingkulmar jingmon ka MEPA kan sa tho sha ka DIPR halor ka ni ka kam khnang baki Paidbah kin amsha elam bakla ha ki brio ki bakam ni ki balle eladi kum ki nong lom khubor lani ki nong Pathai khubor haka jo ka por na kalyang ka MEPA haka jingalang ka blalong haka santarik risau arja arpulai kala rai ban ai don bantalang bat ki kunhun jong kilat Pathai khubor bapher hari India ban tho show Chief Justice kari India bat ban kentu yu ban tuklar lam halor ki Jingpynshai ban khnyot ya ka hok jong ki nong tho khubor lani ka press freedom kumbak la ja haki khndiat sngi baladap ya ki kat tu kat ne ki nong tho khubor Delhi Congress, Kino. We have a check up and I not say antia. Yeah, Gila banet la syam tayuru. Sele yu dari Islam kendian. Islam kendian. PE takadaw kolong kapakong san ban pat ya kapor. Kalau ke badan kamban letas ya ke kemishwa bandap lai benai ba armet kenang ba ikelung enom yo yu kenyang HIV haka ba ikmi bat ikelung kenyo kecing em ka bakai ka bakya bat Islam. Dor jong kapor HIV control. Patas HIV yalla de haka bor ba phile check up ning bang haba armet.